Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Nyngkong Chronicle, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Ka kyntien kaba ong, kumta u Saul u la ïap namar ka jingpalat jong u kaba u la leh ïa U Trai, na ka bynta kata ka ktien ka jong U Trai kaba um shym la sumar, bad namar ba u la ïa kylli jingpyrkhat ruh na kawei ka nongkren byrtong ban ïa kylli na ka, bad um shym la kylli na U Trai. Namar kata u la pynïap ïa u, bad u la pynphai noh ïa ka hima sha u David, u khun u Jesse. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Bad ha ka ktien ka jong U Blei ka don ka jingkular, ka jingsneng, ka jingkyntu, bad kumjuh ruh ka jingmaham. Te ha kaba ïadei bad kane ka kyntien kaba ngi la ïa pule ha kane ka step, ka long kawei na ka jingsneng, ka jingpynkynmaw, bad ruh ka jingmaham. Ha kaba ka Baibl ka pynkynmaw shaphang u Syiem Saul, u la ïap, ym na kano kano ka daw, hynrei namar ka jingpalat jong u kaba u la leh ïa U Trai. Don ki briew kiba khlad noh na kane ka pyrthei na ka daw ba ka la dei ka por ïa ki ba kin leit noh, namar baroh ki briew kin ym lah ban shong sah ha kane ka pyrthei. Ka rta ka jong ki ka la biang ïa kaba kin khlad noh. Don pat ki briew kiba khlad noh na kane ka pyrthei na ka daw ba ki la pyndep ïa ka jingmareh. Kam pher katno ka rta ki don, haba ki la pyndep ïa ka jingmareh, kim donkam shuh ban don ha kane ka pyrthei, kin hap ban leit noh. Hynrei don pat ki briew kiba leit noh na kane ka pyrthei na ka daw ka jingpalat ka jong ki bad ka jingïaleh pyrshah jong ki ïa U Trai U Blei. Kane ka long ka jingpynkynmaw ba na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad u Saul. U Saul um shym la ïap na ka daw ba ka la dei ka por ïa u ba un ïap. U Saul um shym la ïap na ka daw ba u la pyndep ïa ka jingkhot. U Saul u la ïap na ka daw ka jingpalat jong u, ba u la ïaleh pyrshah, u la sait lah ïa ka ktien ka jong U Trai. U long uba la kyrkhu kyrpang, la jied ïa u kum u syiem na pdeng baroh ki rangbah ha ri Israel. U dei u syiem uba nyngkong jong ka jaitbynriew Israel. La kyntiew ïa u, la pynsleh ïa u, la kyrkhu ïa u, hynrei hapdeng kita kiei baroh u la ïaid ha ka jingsarong. U la ïaleh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad khamtam eh u la leit ruh sha ki nongleh byrtong. Ka jingleit sha ki nongleh byrtong ka dei ka jingklim niam kaba U Blei um shym sngewbha, bad U Blei u sngewsih haduh katta katta. Don ki briew wat haba ki la long Khristan, haba ka jingeh ka wan, ka jingïaleh ki wan, ki la duwai, ki la pan na U Blei, haba kim shym la ïohi ïa ka kam ba kloi kloi ki la mareh sha ki nongleh ksuid, sha ki nongleh byrtong. Kynmaw ba kane ka long ka jingklim niam ïa kaba ka jingbishar ka jong U Blei kan wan lada ngi leh ïa kata ka kam. Ka Baibl ka ong ba u Saul hapdeng ka jingeh um shym la phai sha U Blei, um shym la kylli na U Trai. U la wad ïa ki nongleh byrtong, kaba mut ba u la klet ïa U Blei, ba u la buh ïa U Blei shadien, ba u la pynlong blei ïa ki ksuid. Bad dei na kata ka daw ka jingbishar na U Blei ka la hap ha u Saul. Kynmaw ba ngi dang shakri ïa ujuh U Blei, U Blei naduh ka por jong u Abraham, u Moses, bad kumta ter ter haduh mynta, namar u long ujuh mynhynnin mynta sha ki bymjukut. Ba lada U Blei u bishar ïa u briew ba kum u Saul, kynmaw ba ka jingbishar ka lah ban wan ha ngi ruh lada ngi ïaid bakla. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai ei bad ka jingisynei ka jong U Blei. Te hynrei kaei kaba ngi donkam ban leh ka long, lada ngi bakla, ngi donkam ban pyndem, ban pynrit, ban phla ïa ki pop ka jong ngi, ban pan map na U Trai. Te hynrei haba ngi la tip pat ïa ka jingshisha, ngim dei ban ïaid palat lane ïaid shabar na ka jingshisha. khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u ai kane ka jingmaham namar U Blei u kwah ban theh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi baroh. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.